menta ngakwa banong kathma yang menta kalanang jur kathma yang menta kalanang jur nyenum hap banile persya tangbat ki seng sang pertai dan ru wat ki lat patai kubor hangini ki sngi ki bawan siki jingelang ki jingi ki pan pet hangu don jing ka Shillong Press Club kala penrem jur ya Presiden ke Voice of the People Party bat UMLA ka nongkram uba adan embasayamot ba kan thok penjak burom ya ki nong thok khobor bat lat pathai khobor habadawaru ba udeban panmap mardor lem kumta ki lat pathai khobor kin shim ya ki wepat ki lenti balong persya ya u bat ya ka seng VPP kani ka jing penram ka Shillong Press Club ka badai ka club jong baro ki nong thok khobor bat lat pathai khobor kala shim khya jor halor ka jing kano une unong yalam ka VPP ba ong ba ki lat pathai khobor hangni ki ai khobor thok bat ki nong thok khobor ka jala ki ki ba shat hiet ban thok khobor haka kerwa Presiden bat Secretary ke Shillong Press Club kilapan pau bakalong ke bas ngosi ba unong thau an bala syempang bha un penmi ya ke bakum kani gajing keno baklam nong rem ya kinong thok khobor halor kanong rem baki ai khobor thok bat keno ru baki nong thok khobor ke jala kide ki ba shat hiet bakin thok khobor barang nani ka parti ubarden nani ka parti ubadal bat nani ka parti ubabrai nani ka parti doktor